Hadien ba la shu sah khongreng da ki phew phew snem, ka skul RC Lower Primary School ha Mylliem Mawblah, hynne ka step ka la ïoh ban plie ïa ki artylli ki kamra klas, kiba long ka jingkyrkhu ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. La kumba 70 tylli ki snem, katei ka skul ha Mawblah ka ai ka jingshakri ban pynnang pynstad ïa ki khynnah jong ka shnong, hynrei kaba sngewsih ka long ba i kamra iba rit la shu pynïan lang naduh klas 2 haduh klas 5. Ki nonghikai skul ki ju ud bad ju nam ïa kine ki jingeh, hynrei ym don ba peit lane ba ïarap ïa ki. Hadien ba kine ki jingud jingnam ki la poi sha ka tyllong shkor jong u Bah Hamletson Dohling, ha ka por ba u dang bat ïa ka shuki MLA, shi sngi shi sngi u la wanrah ïa ka skim kumba 5 lak tyngka na ka SRWP jong u snem 2022 2023. Kumta la ïoh ban pynshna pynheh ïa katei ka ïing skul. U Father Silvanus Nongkynrih, uba dei u Assistant Parish Priest jong ka Saint Paul's Parish Upper Shillong, bad u in charge ïa baroh ki jingtrei hapoh ka parish, u la ai ka jingïaroh kaba khraw ïa u Bah Hamletson Dohling, da kaba ong ba wat la i Bah Hamlet i ïoh trei tang 3 snem ha ka 5 snem, hynrei u la ïoh pat ban sakhi ïa ki kam kiba khraw kiba u Bah Hamlet u la leh. U Father Silvanus u la ong, haba u leit shane shatai u ju ïohsngew ba ki briew ki ju ïathuh khana ba dei tang u Bah Hamlet uba trei da ki kam. Shuh shuh u la ai mynsiem ruh ïa u Bah Hamlet ba um dei ban duh jingkyrmen wat la u la mad noh ka namrem ha ka election kaba dang shu dep. Ha kane ka jingïalang plie kum u kongsan, u Bah Hamletson Dohling, uba dei ruh u nongai buit jong u Myntri Rangbah, u la kren halor ka jingdonkam ban pynbha ïa ki skul, namar kin wanrah ka jingmyntoi ïa ka thaiñ bad ka jylla hi baroh kawei. Na ka liang u MLA barim u la ong ruh, wat la u khlem poi sha ka thong, hynrei un ym shong kli kti, hynrei un ïai trei beit ïa ki kam kiba ïadei bad ka roi ka par jong ka thaiñ Mylliem, khamtam ha ka liang ka pule puthi. Katno mynta ngi da sngewbha ba ngin ïashem. Da jingsngewnguh mynta ngi pdiang sngewbha ïa phi. Ba kane ka sngi kan ïaisah kynmaw ïa phi. Kane ruh, kawei ka skul lei hangtai kumba ong Bah Hamlet, nga leit kajuh ka classroom mynta ruh naduh 2 haduh 4. Ngi nonghikai. Dei ruh ar ruh te ka la long superhuman mo. Ki angel tharai ba la hikai kumta. Ba ki briew te ym lah shuh ban hikai. La kata ruh ïa pyrshang hi. Haba dei Bah Hamlet, nga ruh nga dang ithuh dang shen hi ïa i mo. Te hynrei mut mynong, namar ine i MLA barim jong ngi ba i ïathuh ïa ka jingshisha. Na ki 5 snem i ïoh trei tang 3 snem. Kata ruh nga lah ban sakhi ki kam bakhraw ba i la leh. Ai da lade haba ngi leit sha ki jaka bapher bapher, la ki kam balang ne ki kam shnong, ne dei ba kine ki para bangeit jong ngi ki ong Bah Hamlet i leh da ka kam. Kata ka dei ba nga sngew. Bad i da skhem haduh katta katta ïa kata ka jing, hynrei ka rukom pyrkhat jong ki briew ka long da kumwei. Ngam artatien, ka rta ka dang biang bha, i dang i kham samla shuh shuh namar lehse ta ki jingkit kiba khia shipor ki la lai la i, i long physically fit bha mo. Bad tang khyndiat por ngam artatien in sa ïoh lad ban trei, ban trei kham bha. Wat Chief Minister jong ngi mynshuwa ruh u shu ong hi da lade, ïoh mad ïa ka jingrem. Da la rem sa trei kham bha shuh shuh. Te ngi kitbok bha ïa Bah Hamlet namar ka rta ka dang biang, ka jingangnud. Lada phi lah ban, ngi lah ban proof ïa kata, haba i ong hajan kylla lyndang ban peit ba katto ngut ki khynnah tang kawei classroom, ban i ong ngan leh, bad i da leh shisha. Mo, ha ka jingim jong nga nga ruh la long Father bun snem mynta, 35 snem. Ha ki parish ba ngi wan don ki MLA. Shisien ngan ïathuh uwei MLA la ai nga da ka work order ruh. Hynrei ynda la poi sha block pat ka khlem treikam kata ka work order. Hem kan ym dep noh ki por ki nongwan ruh. Ki donkam kum kine ki nongïalam kiba dang samla, kiba khlaiñ bad kiba angnud ban trei na ka bynta ka lawei ba phyrnai jong ka ri ka jaitbynriew. Ka balang ka kmen, nga ruh nga kmen lang bad phi namar kane ka ïing skul kaba thymmai. Bad kane ka skul ka long ba ka long mynta. Dei ha kawei ka sien ba ki khot ïa nga hapoh ka balang hangne hapoh Lum Nusam. Namar ba ki ong ba ham ki donkam ka jingïarap hapoh ka balang jong ngi, nga wan ban ai ka jingïarap ïa phi hangne hapoh ka balang. Ki rangbah balang ki don lang. Ba la dep kata ka jingïarap jong nga, ki ïalam ïa nga sha shnong ban peit ïa ka skul. Haba nga poi ban peit ïa ka skul, nga la jan kylla lyndang. Ha kawei ka kamra klas, naduh klas A haduh klas 4 ki ïashong lang. Kumno ki nonghikai kin hikai ki khynnah skul te? Klas A, 1, 2, 3, 4, ha kajuh ka kamra klas ki shong. Nga la sngewsynei haba nga peit ïa ki khynnah skul. Nga sngewsynei haba nga peit ïa ki nonghikai, nga ong kin hikai kumno. Katne ngut ki mynsiem briew. Ha kato ka sngi nga ong, ngan ïarap ban pynshna noh ar tylli ki kamra klas na bynta ka skul ka jong phi. Te ki la shu peit ïa nga ki ong tip ka dei ne kam dei ne ïoh shu thok mo. Te hynrei mar ïa kular kumta la pynkhreh kot ki sah baroh khoit. Bad mynta ka dei ka skul ka long kumne kaba ka long mynta. Te nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi. Kan long ka jingsuk na bynta ki nonghikai skul bad kan long ruh ka jingsuk na bynta jong phi ki khynnah klas. Ki Father kiba peit, te ka jingïaid jong phi ka skul ki lah ban ïarap khamtam lade bad ki nonghikai. Te nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba por ba long MLA ma nga 5 snem, saw tylli ki skul nga ïarap ban ai tulop ma nga. Ka Nongmlong Secondary School, ka Nongpiur Secondary School, ka Mawan LPUP School bad ka Magrotbar LPUP School. Ki nonghikai ki shu hikai ei ki khynnah skul ha kito ki skul. Kumno ki nonghikai ki hikai ei ki khynnah skul? Baroh shi sngi ki don. Saw tylli ki skul nga pynsiew tulop ma nga ïa ki nonghikai ki hikai ïa ki khynnah skul. Kata ka dei ka mynsiem ki don ban shakri na bynta ki khynnah skul, na bynta ka jingdang jingtip, na bynta ka jingdang jingstad jong ki khun ki jong ngi. Bad ha por ba long MLA ma nga, nga ïathuh ïa phi ka long kum jingkyntip. 5 snem ba long MLA ma nga, ïoh tyrngam tang 3 snem namar 2 snem ruh ka khlam. 3 klur 84 lak la wanrah ki skim ban shna ïa ki ïing skul. Na Lawsohtun, Lummawbah shaduh shapoh Millennium Sei, 3 klur 84 lak la wanrah ka skim ban shna ïa ki ïing skul. Tang 3 snem nga trei. Mano ba i kine? Mynshuwa ym don ei ei ruh eh. Hynrei nga la pyrshang ban trei ki kam babha jong nga. Bad ki kam kiba nga trei ma nga ïathuh ïa phi kim kut tang 5 snem. 50, 60 snem phi nongshong shnong, ki paidbah jong Mylliem kin mad ki kam kiba nga la trei ma nga ha ki por jong MLA jong nga tang shi term. Te ma leh kumno mynta ha rem noh phi kti shi ei him lah shu kti. Mo, kumno re? Kumno re? Briew ba trei, briew jingkhlieh ka lah ka kut noh. Kam ïa lei. Ngan ïa don ryngkat bad phi ka shnong, ngan don ryngkat bad phi ka balang, ngan don ryngkat bad phi ka skul ba kyrshan na ka por sha ka por. Bad kyrmen skhem lyngba kane ka sngi ba mynta, lyngba ka jingkyrkhu jong u Phadar, kane ka skul ka la bna ka jingshakri babha na bynta ki khun hep ki barit wan skul haduh sha jong phi. Thap kti. Te nga kyrpad ïa i Phadar bad i Bah Hamlet ba in ot mar sha kamra ïa i ribbon. Thap kti biang shisien. Sa shisien da kaba jam. Namar jong me, ha ka kdew ba ngeit, to ai mynta ki bam jong ngi ba la ka sngi. Hynrei to pyllait ngi na kaba sniew. Amen.